khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Russia Vladimir Putin u la ai hukum ïa ki shipai ba kin sangeh shuwa ïa ka jingthombor ïa ka Ukraine ha ka sngi Thohdieng da ka jingkhmih lynti ba kan don ka jingïakren ïasuk bad ka Ukraine. Hynrei ka jinghiar thma ki shipai Russia ka la bteng hadien ba u President Volodymyr Zelensky u la kyntait ïa ka jingtyrwa ban ïakren ïasuk, la ong u nongai ktien ka sorkar Russia u Dmitry Peskov ha ka sngi Saitjaiñ. Ha ka por mynsngi jong ka sngi Thohdieng, u Supreme Commander in Chief uba long ruh u President ka Russia u la ai hukum ban pynsangeh shuwa ïa ka jingtur jong ki shipai Russia sha Ukraine, la ong u Peskov haba kren sha ki lad pathai khubor. Hynrei ka jingïakhun ka la bteng hadien ba ka la don ka jingthombor na ka liang kita ki nationalist ka ri Ukraine, u la bynrap. Namar ba ka Ukraine ka la kyntait ban ïakren, ka jingtur jong ki shipai Russia ka la sdang biang mynha ka sngi Saitjaiñ katkum ka saiñdur ba la buh, la ong u Peskov.